Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Ha kasngi ai khuble khaddu yu samla melajit khongbu bobat kum assistant organizing secretary ka KSUCC kaladon ka jingpan long ya ka jelang ai khuble sngolam balengkon haying kami jong u hanong tengor kun usla ha kabalala ban yu I ya ka jingtap ya ka lama ka seng pat kumju ban khliap no ya ka haswa ban IT pat syaka kami dakin nong yalam ka te ka seng hapo ka jelam usamla Raymond Karjana Kumu Presiden bat General Secretary Usamla Ruben A. Najar. Usamla melajit ulakhlat no menhaka khandai terik naitung arjar penriu bat yakamet basa jong la pendep no menta kasi kakhat wei terik naitung arjar penriu. Haswa ke jingli ontep yakamet basa jong ha ke jilang ai khuble sngo lem belengkon lala ban yo sngo ke jingkren nadu kakami Usamla Raymond Karjana u Presiden berim keseng ba lambok star marngar unong yelam ka KSU jail circle kabau samla melejit la rung ban chakri house nam arja khat nyau usamla rangba ostanik marbanyang bat kiwei la yo ban sngo ru ya ka jingkren na kapara kabla pertaru ya ka jing perta ka KSU majaprang klur kari bat benram ban ong kumki para kin bod rinti ya ka jingkai jong men ek bujit ulai kai ni jet wala pimdan shu raya kai ka ba pilai kai ni cipara ngini ay buat din ya kata ngini ay pendap ya kai ka ba pilai alam yang ni jet alam dapat benar raya balayo iya kena ka bana pag kinto video klawat kari im ka kerteng sa kanam ngini scam jet bawa lapim dan shu bat ngi ya kena kasla jong kena ka pertai henry ya kai ka ba pilai bet ya ka ai ka ba phi bila trai bila pendep hok ya ka ai ka ba phi tmu ka jing em jong phi ngai ngem ba ka kerteng ka jong phi tra jet kan ya in kan ya sa ban ngam dan ai ban keren shivon ngai jet kum ba phi terang ban phi ai le ngin nga ko ka hemen bat ki para ngin yai bot din ban ngin nom ya ka ai ka ba phi Pikwa ban pendap ngam dan ai syu nai jet wala pimdan mentang ne ban ang mat saprang klur kari nai nga la yen ne na ka benta jok ti ban ang mat saprang klur kari em slang ke syu Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya